Watla idei shnong i Badang red ha East Khasi Hills District. Hynrei ka shnong Kongthong ha ka sngi Balang. Kalayo ban kiew syndon haduh Delhi ban Pdiang ya ka Khusnam Best Tourism Village Hajar Arpulai. Ha ka National Tourism Award bala pynkup da ka Ministry of Tourism jaga sorkar pdeng. Ya ka tega Khusnam syaka shnong Kongthong ka nongrit kaba ha ki thain Khatarshnong la aiti da secretary ka tnad tourism ka sorkar India kum kadak ka jingithuh ya ka jinglah jaga shnong ban kyntiew ya ka kam jngohkai pyrthei lengba ka jinglong tenrai ka bakidon.